Ka jingkwa ban penduk no ya kamajai na kekadan raj kadai ka ba usim sora ulu syak penduk nam ha usim bat ke jingkwa jong usim ban pen iya barok ki kot kisla jong ki barjala ki badon hamajai kalong sa ka kambiria bat ha ka jaka ban tuklar ya kamajai ladai ban jurip ya ki jaka puta jong ki barjala ki badon ha ichamati ong ka kerwo jong ke HNLC bat ka tai ka seng ka ong shushu ba usim udai ru ban pan lem ya ki dulir na ki wai pat ki hima bat ki sim ki basyong ha ki jaka jong ki trashnong pat umpen herkrat ya ki ru ka HNLC ke kenok ro ba ke sorkar jelah lembat ke distrik kausil kilarem tang hakaban penbit ya ki isu tim motor ro ka HNLC ka ong shushu ba ke jing kren ban penduk no ya kamajai na ke jing long raj hato kan ailat ban penher krap no ya ki na ke tei garaj la ong ro ba usim ga hima sora ul kan taj ban ai ya ke pha ke babun sha usim ba tei na ke tei gadau ba la penbut nam ya usim sora ban la ong ba ba penya ju pendon kam hi ya laki jong ki breu bat ke manejars hagaban pendon kam bakla ya ke borjong u kum UCM bat ulum pisaru dalade nagi kan hun ba peroper bat menta namar ba kamajai kadai ke kat khayi kumta ki don kiriu san bathai ki banut banshim kabu ka HNLC ka ongru ba katai ka seng kadai ka bayaki ban penyo ya ka jinglai lu jong pai lang jong ka kat bau ba penya sim udai tangkum u kapten William A Sangma bat ka Indira Gandhi ki badang sulap ya ka Meghalaya dang hanin gesngi